Sim Jirwai Sang Mas Bakhuid nomor Lait-ïa Sapulai. Lait-ïa Sapulai. Kakateng ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing ejung trai jung yu Jesus Christ bad gajing ejong ublay lem bad gajing selok jong omen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Hakanak step habang yuan ban yang khmat keduan kedepat kejung ublay ban terwa yalade banaiti yalade hu Bantrua ya gijing duai jungi ya gijing kenya Bakhuid jungi lengba kane kamas ke Bakhuid kohan men kopara utrai ukhot uwaringa badepi bangin puson yala kajong kajing em kajing khot kajing u yangi iwei paiwei kadai ban bud yu ban long kita kisan ran kajing u ban long kita kinong pan priang kinong samlem yaku khubor kebabha kajing u Shaki way pat ki chaj ban rew Shaki way pat ki brew kam tame ki to ki brew ki bom pat itu yu ki to ki brew ki bom pat paniang yu ha ki jung em ki jung ki den mata kadaw ha ga ne ka sngi manga mapi ngi dei ho ken ban pan scam ya la ka jong ki jung e ha u kam tame bangin bud hok ya paro ka ba ulahi ka yengi ya baro kita ki hukum ki ba ula ai hanga ba de pi Henry Bunsin mga mapi ko hanmen ko para daga jing tulot brew ke jungi ngi lendet ngi klet ban ngim nyu kor ban em yala ka jong ka jing em kat kum ka jing hi kai ka jing u kat kum ka jing khot ka jing u kat kum ka jing dawa ka jing u yangi den mat ka daw hakane ka por haswa bangin IT yala de hotrai berkum juru habangi terwa ya kane ka mas ka Bakhuid habangi terwa yala ka jing em ka jungi ya kejing kuat kejing terang kejing angnot kejingi to kementa ngin pen Khuid ngin pen subay lade hak khmat utrai da keba ngi ong halade kotrai to ma bagi pop kejunga kotrai to sa ki pop kejunga to pen Khuid ken ya baro kejing mong bagi pop ki wanra hak kejing em kejunga jajar halak danot ko hanmen ko para da kejing snoret kejung pi da kejing kloy kejung pi ban kala ke bamut Token penmap no try bo try on map utry on site ya baro ki pop ya baro ki lat kilet kitam kiduna kum kadak jing priang jungi bangilong kinong pop khmar utry token ko hanmen ko parangin pais u langba ka jing duwai ka jungi nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangala pop sibun da gijing purkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw e jonga da margata agarpat ikamaria Bakhuid kabaya sa kate soti ya kangel bat kurukhuid badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unisne yangi madalama beki pop jongi Unyalam yangi sha kaching em bom chukut. Amen.
Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo ma go Christo rap go no. Benim Johnny benim yangi. Rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo ma go Christo rap go no. Benim Johnny benim yangi. Trong in ya duai Hakajing sumar jong me nabneng kotrai ngi kerpat tos ngeu tos ngap ya kajing duai jong kipat kibaut kibanam hame knang ba kin yo shai ya ki kibadei ban le bat bakin nang kham khlan kabor ban ya le ya kiba kilayo I daw trai jong yu Jesus Christ ukon jong me Ubay imat basan siya rengkat bad me ha kajing yalong kaway jong omen sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na kajing stang jong shiti shagi Hebrew. Hagir kombo kibabun bat kibapher. Ublay ulakran na duhundai hagik pat menjongi. Dagi jinge tulupa. Henry hagi niki sngi bakado ulakran hangi da ukun. Yau bala ulathung unong yo pateng yaki egi ebaro. Bat da uro ulathau ya kapstay. Upalang ya kaburom jong u blay. Bat udon ya kadur basisya jong kajinglang tendrai jong u. Bat ukersan yaki egi ebaro daga ktin badon bor jong u. Enda ula pendep yagi jing pen khud naga bentagi pom ula shong haga kamon jong kaburom habneng naba ula kelal long kam kraw ban yaki angel kumbaga kerteng kaba ula yo kalong kam kraw ban yaka chongki naba ha unu naki angel ublay ula ju ong Melong ukun jonga mentaga Sngi ngala khaya mi lani nganlong ukpa jung bat upat unlong ukun hanga sanang tapat haba uwan yalam yalak ukun prang Sngi shaka pertai uong ai babaro ki angel jong ublay kin mani ya u aktin jong try Isango ya ublay Sam kendai punyo nomor nyospa prapusan. Nyospa prapusan. Sen syarutrai ubaklitam haperte Chua jong mu ka thang nong shu na guleng le li ka sha ki neng ka yo I ken dau bat ka ken you sen sha ru trai u ba klita ma
jod bad play tau, to dem group you try play baro, sen sharu try, ubaklitam na bertay baro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaima jong play kalajan, tokelak pamut batung jaga gospel. Hallelujah, hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi. Kabat piru. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Marcos. Kaburam ame kutrai. Anda la tepatok yaw Yohanes u Jisu la le sa Galilea bat ulayalap ya gospel jong ublay. Bat ulaong. Kaya kababiang kalapoy bat kahimau blay kalajan. To kala kabamut batongej ya ke gospel. Te kat bau dang yat harut kaduriau Galilea ulayo i yaw Simon badu Andreas upara jong Simon bad baki ya penok jar ha kaduriau naba kilong kinong tong dokha. Ujisu long haki ale but yanga bad ngan penlong yepi kinong tong breu. Markum ta hi kila ino ya kijar bad kila but ya u. Ulalay kam sakmat bad ulayo i yaw Jacob ukun jong Zebedi bad yaw Yohanes upara jong u. Ki balayadan hakaling bad ki bad kidang ya serdap ya kijar. Bad markum ta ulakhot ya ki. Te kila ino ya ukpa jongki u Zebedi hakaling lem bad kinong bela bad kilabut ya u. Ka gospel jong utrai. Kajingra yame ko Chris. Hasibenta jong kajing im kajunga kajung pi ngi haban sim karai. Karai kabamanga mapingi sim ha kajung im kajungi kadai katkum kajing snutho kajungi katkum kajing tip kajungi kajing ngej bat kajing pediang jungi ya gitu kajing jia lane kirai kibangi haban sim. Bat kohan men ko para ngi haban tip shai kirai lane karai kaba mangama pi ngi sim ha kajing im kajunga bat kajung pi kapen long yanga bade pi ubreu babha ubreu basneu ubreu uba la ban job ya barok kajing ha kajing im bat ubreu bala ban hab ha kajing metelop. Den mata kadau kirai kibangi sim haka jung em jungi kilong kiba kongsan hadu kata kata. Dein mata kadau habangi sim yakano kano karai Nyngkong na shabe ngi habas ngutu ngi haban tip ngi habadan ka jingej bat ngi haban sim karai kababha bat kabaklan kabala ban penlong yang ngi kita kibreu kiba pen urlong lane banjob yakano kano kakam yalane haka jing em kajunga kajung pi hanrei om kiba wanra jing penrem lane jing mitulop haka jing em kajongi. Kumju haka gospel kabamanta gasngi ngiyo i bat ngiyo sngew u Jisu u khot ya kisenran gijung u banlong ki nong bot jung u nak banta banyalap ya gospel. Kine kisenran kiba yosngew ya kijing khot jung u Jisu. Habaong ale bud yanga maki kidan kajing snuto Nyngkong na shabe ya kajing khot kajing u maki kiladan kata kajing pediang kajing tip balai utrai u khot iki bat kidan kajing ngej bat kajing shania ya kajing khot
ka jung u yaki ban long kita ki nong yalap ya gospel lane ki bautrai ong ban long kita ki nong tong breu ki las thu ya gane bat ki shim ya karai ha ka jung em ka jung ki bat ngiyo i babaro ki kam ke baki le ki ne ki senran lane ki apostol jong jisu ki long ke basi so ki long ki be job ko han men ko para kane ke ju ke jing khot ka ba kine ki senran jung jisu ki bang yos ngeu ka gospel manga ma phiru ngila yo nadu ka sngi ka bang isdang ya kane ka jing em kristan ka junga ka jung phi ka sngi ka bang ngila yo pediang ya ka baptisma ngila yo pediang ya kane ka jing khot kumbau jisu la khot ki ale bud yenga ban ya lap ya ka gospel ban long kita ki nong tong breu ngila yo ya kane ka ju ka jing khot ngila yo ya kane ka ju ka deity den mata ka daw ka rai ka bangila shem ha ka to ka sngi ka bangilong ki khon jong blei leng ba ka baptisma lani bangi shem ya ka to ka kamram ban yalap ka gospel ha ka no kor kom ke ngi shem ha to ngis nu thon em ya ka jing khot ka botrai ula ai hangi ha to ngis nu thon em ya ka jing em kristan ba pura jungi hato ka jing kristan ka jingi ka dei nak banta junga marwei ne nak banta ban yelap ka gospel ka jong utrai ladangis ngutho ya ka ne ka jing khot ka bau trai ula ai hangi ladangi lapniang ya ka ne ka jing khot ka bau trai ula ai hangi ladangi nge ya ka ne ka jing khot ka bau trai ula ai hangi klempep ko han men ko para ka jing yelap jung ya ka gospel ki long ka ba sei so ha ka no kom ken kine ki kam ki bangile ha ke jing em jing kum ki khon kristan ki long ke basiso Nyngkong na shabe ba manga ma phi ngila ban em yala ka jong ka jing em ha kor kom ka bau trai ula hikai ha kor kom ka bau trai ula khot yangi ban em ya ka jing em jing thek pathek kat kom kata ka kamram ka bau la ai hangi lani kata ka jing hikai ka bau ngi ban em ka jing em ka ba ban em ka jing em jing kat kom kita ke jing shisha ka ba ulai yangi ha ka gospel bar kum juru haba ngilala ban em yala ka jong ka jing em lani ngilala ban pensai so ya ka jing em jungi kat kum kata ka jing em kristan lani ka jing khot jung u ban yalab ka gospel klempep ka jing yalab ka junga ka jung pi ka gospel lengba ki kitin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le lengba ki jinglong ba ha jungi ka bangi em ha ka jing em jungi hapo ka ing ka sem ha ka im lang ka salang ne ha ka no ka jaka ka bangi le ki ka bangi tre ki bangi kta ki we ki la ban pediang yau try but maki kin salong ki kristan kanai ka dei ka jing pan sai so jungi ya kanai ka jing khot ka bau try ula yangi ha bangi snutu ha ba ngi tip ha bangi pediang but ha bangi don ka jing ngai ka bar ko han men ko para ka bau try u khot wer yang abad pi ha ka gospel bamanta ka sngi ki dei ki ne contain ki ba ngi yos ngeu habas dang jong ka gospel kaya kalabiang bat kahima ublei kalajan to kelak bamut batong ngej ka gospel kaya kapor kalabiang bat kalapoi kahima ublei kalajan to kelak bamut batong ngej ka gospel kanai kadai ka jingkhot sachisin ka bautrai ubu akmat junga bat jong pi ka jingkala ka bamut kadai ka wei ka ta ka banta jong ka gospel ka bang yedei ban yalap ha ka jong em ka jonga ka jong pi ngiyo ihan nadu basdang jong ka kitab barim ha ka bible habang ipule nadu basdang ka kitab genesis adu basdang ka jutang batamai ngiyo I don ka jingkhot ka jong ublei lengba ki prophet lengba ki nong yatu lupa lengba ki breu ki baula jet kerpange ban yalap kam tame shapang ka jingkala ka bamut ban khot ya ki to ki breu ki bala jano ban khot ya ki to ki breu ki bala pejano na kalanti ka ba mau ula kedeu la ne ula a ya ki kane ka du ka ju ka jingkhot ka ba manga ma pi ngi de ban sim la ne ban le ha ka jing em ka jungi han re Nyngkong na shabe ka badan kam ba manga ma pi ngin kala ka bamut ka jingkala ka bamut om de tang ha ka jingmut ka jing parkhat ka junga ka jing pi om de tang ha ktin ka bangi kran han re da ka kam ka bangi le da ka jing em ka bangi em ngi de ban pan pau ya ka ta ka jingkala ka bamut bangin ino ya baro ki to ki jing sniu le ne ki jing auria
kaba mangi ngila le nangil ha kisngi ki baladap neusnem u baladap hanrei menta kasnem ko hanmen ko parau trai u khot o wering abapi nadu basdang kene kapor la ya ba menta u trai u khot o wer biang abadapi bangin long kita ki beru ki bekelak bamod om tang ha ktin om tang ha kasintur om tang ha gajing mur gajing perkhat hanrei hakikam gajingi bad gajing jengi ngin le ki ki babha ngin kajing jengi ha kajing jong gajing shai ha kajing jong gajing ha kajing jong gajing map ha kajing jong gajing along kawai hapo kaying kasem bad ngin ino ya baro kita gajing sniu keba manga ngala dale akisngi ki beladap kane kade ke jingkla ke bamod ke bau trai u khot u wer yang abade pi bat kane ke ju ko khubor jong ke jingkla ke bamod ke bamanga ma pi ngi haban samlam lane ban ailam haki wei ru kumju namar ba kahima ublei kalajan hakajung kajunga bat kajung pi ngimtep lanu kana kahima kajung blei kawan jia lani kawan urlong hakajung kajunga kajung pi Henry nag banta ban priang ya kana kahima kajung ublei ngidon kam ban kelak bamod yaladi bat kum juru ban khot yakiwei ban kelak bamod khnang ba ngin yo priang ya kana kahima ka bau blei ulapan khamti yangi nelamang nag banta jonga bat jongpi jar menta ngin khaprip lagi jongki khmat ngipan ka bor na ublei ngipan kajung shai kajung u hakajung kajungi bamanga mapi Nyngkong na shabe ngilaban pediang ya kajung khot kajung u ban long kinong bot kajung u ban long kisan ran kajung u ban long kita ki brew ki baya samlem ya ke gospel ha ki weipat ki jaj ban rew kito ki brew ki bompat itu kito ki brew ki bompat pediang yu kito ki brew ki bekenta yu lengba ki ketin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le lengba ki jing bangi balkom juru bangin la ban kelak ke bamut lada mangi ngila klet yo blei lada ngila landat yo blei namar ka jing ka jung pi ka dei na ka banta ka hima ka jung u an yoro yo Jesus Christ Jinam la jinam amen Trong ngin pla yala ka jong ka jinget nga nget hau blei pa ban bor baro unong tau ka beneng bat ka khandeu bat hau Jesus Christ khun ba marwe jungu utrai jungi ya bulapon nomen sem bakhoj ya balakhan akamaria chesoti ya bashala bein hapo pintius pilatus lasan arkhna yu layap balatep yu layar sikbayap ha kasngi ka balai lamipat ne ke bayap Wala kiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang ta uwan pat ban bishar kib im bit bayap ngangay hawman sim bakhoj akabalang kathalek bakhoj ha gajing salog kirukhoj ha gajing mab kipop ha gajing mi pat kado bar ha gajing im lom chukut amen Lai spa prapusan Yang traiken rat kine kijin terwajongi so jongka jing trai shi tong jongi me blocker ku yaga se pangilate me traiken rat kine umat rupa balapan me na marka bab kasang baban haying asem kabaring storing swayang
to duai ko para baka jing knya jinga ba jong pi kan long ba pediang huna kma do blei pa badan bor baro To try pediang kinyan kiti jong pi na ka banta ka jing ro ba brom ba ka teng jung u ka jing man ta yangi ba balang ko jung u baro ko wei to ai ko try ngi kerpat ba ka jing terwa knya jong ki pa jong me kan long ba pediang hun ha me bat kan ai biang haki ya ka jing khoj bat kan yo ya kata ka ba ki pan da ka jing rublei Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai udan rengkad bat pi. Rengkad bat piru. Token tu yalaki danut. Ikan tiwi ki shau Tongen ang utrai ublei jungi. Asong hok bat kate. Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadei ti jungi bat ka jing pen em yangi. Haman lakapor bat ka chaka banai ngu yame. Ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blei badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesu Christ. Ubalapan la jangi na kalengkor jong kapop bat ka jing yap. Da ka kamba pala jong ka jing maya pas kha jong u. Da ka bakhot yangi shakaburam bat enjer kerteng yangi ka jaj ban reu balajit ka jing long lung do bakan jas em ka jaj ban reu Bakhuid. Upaj balak pen kerpang na ka banta jongi. Uban penbena haman la kajaka bat ki kamba jong me na ba melakhot yangi na ka jingdum sha ka jingshai bapla jong me ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki ar angel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bo jong ka beneng ngirwa ki jingwa yero yeme ban ngi penbena klam sange Bakhuid to Bakhuid, utrai ublei hipan, neng pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, torai ublei shadron, Osana ublei juno. Yaro yubawan agak ketenggu try neng pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, torwa yublei shadron, Osana yublei juno. Da shisha melong Bakhuid ko trai ka thamei jong ka jing Khuid baro. Namar kata ngi kerpat yame to pan Khuid pan kantang ya kine ki jing trua jongi. Dag bapha yaman sim jong me kum kam cher halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman snobha ulap yang ya ka jing sha shutom ula shim yukpu. Bad gabaingu yame ula kedia yu badal ai hala kisandran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabenta jongpi Hagaju korkam enda lalayabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yeme ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kabayan penme na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge Kata sin bangi bamdu neuku
ยับจงเมก็ตรายตาดาดูเวนวัน Namar kata ngi bapan manta ya kajing yap ba kajing mi pa jongu ngi terwa hame ko tra yuk pu jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri me dak bas ngret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mokres ngi long ki ba lapan yetali ka wei daw men sim bakhoj tokan mau ko tra ya kabalang jong me kabla priang ha setelah keperthai bato panjanaya ka ha gajing it rengkat badu Francis ukpa baku jengi uwal bad marwen yu bishop jengi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki hanman ki para shunrang bad kanthei ki baliathia da ka bakarman ya gajing mi pat bad ya baro ki balklat no ha gajing isne jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnai yang ibaro ngikarpat ya me barengkat bad kamaria the soti Bakhuid kakmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kirukhuid ki balapan ngubahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajing embom chukut bad begin yiro bad pandan burom ya me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame bleuk pa badan bor ha gijing long kawe jong men sim Bakhuid baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen Kumbelah hukum yang ngi dau nong pen em bad kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nud banong kok pa jungi ubah habneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kutendeu kumba habneng ta yangi menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi patama yangi kerengkan jongi kumba ngirugi ma bike blesne yangi padwat yalam yangi sha ka jing pansoi henry de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jongi knang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman Bakhuid bad kajing wan pat jong nong penem jongi uji sukres Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram junam la junam kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jongme kajing suk ngai phi kajing suk jonga nga phi wat pe yaki pop jongi hanro ya kajing e jong kabalang jongme badha kajing sbun jongme to ai hakai kajing suk bad kajing atali kawei kat kum kamon jongme mame ubem bad basun shar junom la junom amen kajing suk utrai kadan barabor rengkat bad phi rengkat bat piro dong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bad phi Go kun lang bra du blay make it keep over day those girls and yangi go kun lang bra du blay make it keep over day those girls and hak mi ukun lang broad jong oblay hak mi bakin no yaki pop jong kaprathei suk yang ig bla shakot shaka jing khawai jong ukun lang broad Kokenrat nam song hok maman rung apo kaying kajunga Henry ong tan mati kaman sem janga kam sakhiya hi
Kami bat kesenam Kris kan rei bat kenyilam ini sya keceng iem bom jukan. Amin. Kami bersama Kris. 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 Lait-ïa Giêsu có lạy cho Ngài Giêsu có lo cho Ngài. Jajar halak jong kadanut idang aingu yoblay try kan rat nagbenta kan kapor kabakarpang kabaul ay hangi kaba mauhi dalade lawan bansong bansa rangkat bangi lawan banrung ha kadanut kajungi ha kajung em kajungi
da ke jing lang do ke jing long snam ke jing u lang ba ka Eucharist Bakhuid yunang IT la de u bamun simti yangi pura bangila sha ban pen priang ya ga gospel ka ba wala pan kham ti yangi ban le kham ta me ha ki jaj ban riu ba ro ha ki to gi breu ki bam pat itu ki to gi breu ki bam pat priang yu ki to gi breu ki blakan ta yu pat ha ki bayi ngasem jungi ki lok ki jor ki jungi ki breu ki bangya trelang ha ki no ki chaka Iwan rak madut rai kumju nak banta ki bapang besitam nak banta ke jingkala ke bamot ke nong pop Ibok madut rai ke perthai barok away kam tame nak banta ke jingsuk ke jingalong away ke jingatali ke jingi age markaliang bat ke jingi amap markaliang Ibok madut rai ya imei pa ke hanman ki para ki lok ki jor ke jingi Kam tame kito gibro kiba ngikular banduai. Ai botraim kurku yuki udan rengkar badki un aya baro kabaki dan kam hakajing em gajungki. Da kajing ngej bad gajing kermen how try ko hamen ko para ngiduai gajing duai jong kasnem Jubilee arajar arpusan. Kok pau bahabneng Ai ba kajingej pamela ai hangi how kun chume Jesus Christ wahan men chungi ba katliting jong kajing isbon kan klang hagidonu chungi dauman sim Bakhuid kan kersiu biang yangi ya kajing kermen balakerku nag banta kajing wan kahima chume Ai ba kajing e chume kan keladur yangi syai kinong lo lengka bom ju shong tai ban bet ikisambay jong gospel to ai ba kito ikisambay kin kaladur na syapo ya kejaj benriu bad ya kepertei mariang barok away ha kejing kmelenti batikana ya kebeneng batumai bad ya kepertei batumai haba anda ya kibor jong paman laweng no da keburam jong me kan shan jundam to ai ba kejing e jong Jubilee kan kersiu biang hangi ya ki program jong ka jingkramen bat ka jingangut ya ki tiar jingkan show happening ai bakata ka chu ka jingai kan pan sapriang ya ka jingkramen bat jing suk jong onong siuspa jungi satla ka pertei shame ku blai jungi ubla kerku junam kan long ka buram bat ka jingyara junam amen kok pa jungi uba habneng ka long ka Bakhuid ya kerteng jongme Kanwan kahima chungme kalong kamon chungme hak kendeu kumba hapneng tuai ngi mentar kechingbam chungi kabahala kesni batama bengi kerengkang chungi kumbang nuruk imab ke beles ni yangi badwat yalam yangi sha keching pensoi henre tepenlai yangi nak basni amen kublai kumaria kabadab de kechingai utrai dan batpa belakerku yapan peneng kentei Balakerku yosok po chong pau Jisu Komaria Bakhuid yokame chong blay Tuduay nakabanta chungi kanong pop Mentab nakapor kachingi amen Kaburam haukpa badaw kun badaw mansim Bakhuid Kumbag lalong haba Nyngkong Kumju mentab barabo jinom la jinom amen To ngin ya duway Ngikerpat red ya me koblay badan bor baro baha kejengis nei jongme men ai ba kitu ya kiba me pen klan da ki sakramen jongme kin laro ban sakri da kejeng em kabapan sngo baha ya me da Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi koblay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk Eid basakri utrai da kajing embabha jong pi. Nisongo ya blay. Lai spa kat kenda. Lai spa kat kenda. Ngalai ya pi. Jingi bam juku
sa jing i chonga u play u la i ya ka perte adu bu ai ti no lu kun marwe baro bange ta u te kinop ya en rekin yo jing im ka bom ju ko gala i ya bi da jing i bom ju ko gala ya nas pun ya bi do yan sa ga jing i jonga Kaburam hok pa berukun hamen sim Bakhuid barlang pa Nyngkong kuncu mental baraboy jenam amen. En ya rakyat Tuhan Yesus Kristus